Khongkrom shall play, but the jingkyntu play eat naga banta jopi. Ini one part menta ban pay naga ketin ga jo play, naga city ban kong sing inong Tesla ni, kalen nong ke basan, ban ga dekat ka ban kong hadu kanway. Lada nginam pule lut menta ray pule mapi. Anda biar snow ye kene ke ketin jo play. Kabenta ban ye kren ke por. Kalong Japan ke jingkyntu ban long kiba pynkhreh. Balai bahap ban kentu ban long kiba pynkhreh. Ngan ye kren ye ki lightly ki mau briu udai ban pynkhreh yoba. Kensan suddenly kini kinwan ban kini kinjir. Kendian kan pulih ni ke Bible ko Henry Japan kini ki por bagi ayam ko para banget. Pim dan kam ban toy api. Namar bibi tip yang bagata ke sniu try kan wan kum ju kum nong tu men meat. Kan bagi dang ong ke jing sup bagi jing skempa. On da kum ta ke jing jot kendit kan ngadaki kum ke jing sukun ha ke briu ke bapun kun. But kin nam light shoot dalele. Hani kecil kali kalong bagi lay bagi day ban pynkhreh. Namar ke Bible ke YouTube. Baka por juga jiwan u Jesus Christ. Kan long kan san. Kendit. Haga bau priu poi berkat. Kan bau dang ong ke jing sup. Bat ke jing skemba. Kan bau dang skemality. Kan bau dang tuan kata ke jing snow long confident. Ula lun ke spa ke pau. Ula tuan ke jing don jing em. Ula yo ye ke bau kwa ke bau mut. U snow bau laban imsa ke pertai. Henry kensan ke jing jot bekendit kan wan. Kamu ayu ke ni. Kani ka day ka krenchapan ka jingwan u jisu ban romno e kabalang. Haga jingwan u jisu ban romno e kabalang. Haga ta ke shikalimat. Kan don ke jing pen ye klat ya kar pertai bero ka wei hagi ar kan hun ka wei ka kan hun ka wei ka krup ka wei ka ta ka kan hun ka ban letno na kani ka pertai habala rongno iki ban ye shem yo jisu asin meneng ka wei ban ka kan hun ka krup ka ba kita ki ba shaino kin imma kani ka pertai bagi ha ban yadeng ba ke jinjin jarba ban hagani ke jinjin jarba kaban longru ke jing bitar joglai kaban longru ke jing teno ke jing bitar kaban longru ke ta ke jing penjot ke bakrau ke bampat jujia meno na do pedang long ke pertai hadu bakan dawai an fo itali ke jing bitar ya ke ba ke jing pendai on pli nyotli ke jing pendai on pli badru nyot liki turoi on put ban nyot liki plan jing bitar on teno shaka pertai hap engata ka por anam ton briu bala ya ka ban light na kata ka jing jar briu kin on ko lumba tap na ha ka jing yak na kwa an rei kim shom la yak ban ya kanila to ka kitab jong ka kitab jing pen pau riu lenong hadu ka lenong bakhan riu ni shem ni ke Bible ke YouTube bagi ta ki ban syaino kan kin ha ban ikendu iki chinge ki bakra kin ha ban ya ni bagas i jong ke jinjen jarba bat kata kan wan ke jisen sharu krislam layer bat ka ban longru kata ka jinglen play ke bakra bon shon ye ke sharp ke shalamat yo priu but yakaba on khot yo u ne ya kaw bo pliang ne ga sharp ha ga shalang mat ne ga kti ga man ka ban long jong krislam layer ya ga dur jong u ban long ban manipulate but na ga dur kan kren priu na bala le ga ne dau yak jakor dau satan dau lucifer but ga bor ba jong u kan ban hier ga ding na beneng but kat ban jot no ya ga ta ga jing manipulate but no ban priang ya kata on penyap you
on penjat ia on penkortin ia but unam yo ban di lem ne ban thi unam yo ban shim dawai unam yo ai ka jing sumar unam yo ai ka phang ka di unam la ban lek ban wan unam la ban lek ki kali ban wan de ki kali but unam la ban lek ban wan ha ka jingem jelu namar on tenju but on check on pay down but don ta ka sharp ula ban lek but ubam don la ban lek kini ki ba kum kini ki jingjia Shu yo iang ni kan don ke jing ban ya khlan ka ba kraw ok pa ba ka kami la ni ki khon ba ki kami ki pa na ba armut ke ya thia lang we la rom no we la i no armut ki telet jing telet ki trei ka ma leng kha ya we la i no ya we la rom no ba ka ni kan long ke jing ban ya khlan ka ba kraw ba ka ta ke jing ban ya khlan ka ba kraw kan long wat ki ta ki riu niam ki ta ki riu ngai play kin le no ba ki riu niam kin sa ba ki ta ki ba pynkhreh kin le ki bom shom ba pynkhreh kin sha i no shabar kumbala ai ka nungsa ka pharshi jong kita ki thaisoti sanmut bastan bat sanmut ki babin ki bastan ki la rum chapo ki babin ki la sakut shabar ba om shom la plishu ye ki jing kham nang tang yo i ki jing chia ka ba kendit ya ha ban pynkhreh ami bible ka yo tu hami ko om kumba ka long ka skiu no wa ha ka skiu lot Haga skiu na waga di shlay ka wan kan san wat abala mana jis pa arpos nam Henry haga por mam poi perkhat kom ta ga di shlay ka la wan bat ke la yap lut wat ke nong snai daga yingling ru kim yo ban rung hapo bat kita ki ba kren ba yo nawa ki la sha ki la yap jelop shabar bat ki bom tre ke jing i jing ai play ki la sha yap jelop no haga ta ka haga por ju lot kan ting bau kan dok kalawan kan san bat baro kilai ngam jelap baro kilai ngam jelap ka ting baro kilai yap like nos tau lot bat argot ki khon kan thai jomu wadi kan tau lot ka kalapaya mamlu wat ki khon ki ti jo lot kilai yap lang sadam bat komara habau lot oleh ban khot ye lagi khon ba ki persa kurim banong yang in mi no nang ni na ba ka ding kan wan kan dok on wan ba ki jing penjot kan wan bat haki kala lokum ka khana biria na ba ki la kan tai ye kata ka jing pen im ye ki bat kani kala chia wa ka sadam bat komara kala kala kalalong kum ka dead sea menta om don shu ka jing kan mau ha ka geography na ka banta kani ka ri na ka banta kani kan nomba ni yo iang ni ka bible kong ha ka ski jomun noa Haga ski jong lot kila ya bam kila ya ti kila shong kurim kila pen shong kurim bat komta kila ya lekamen kila le tamasa bat kila ya rep kila ya riang kila ya tray kila kita bat kila ya kinong kila ya bela bat baro komba ka julang Henry kan san ka ni ka chia komba ka long ka ski lot ba ka ski jong nawa kan long ru haga ski kono priu hagini ka ski They are Lord Jong gani kan nongrim baga Bible ga yutu baga takas you try kan wan komju ko nong tu men mi haga por bam poi berkat haga por bau priu shom la kre ya ka na mar ga daw ni kam ban long ki bla pen kre u jisu kren hang ni about jisu kren Hagani ka bentawang bagata ka jiwan ka jong Jesus Christ. Ujisu ikren napta ka ka jiwan jomu hagata ka jiromno hagata ka jiwan romno ikabalang haga gospel Marcus katlai le no ka kon balai po ando lai po nyo. Ule kren ye ka ni ka kentin bagata ka kentin ya ka bang yo iya ka Bible ka yetu yengi ya ka ni ka jinshisha. Bagatan along kumni laya tulpa ya ka kamde setia ka bala puri no kom hagani ka pan okay ngan ompiang ya ka lenong Marcus ka lenong bakat lai bat ka khot ka balai po hadu lai po nyo ngan puli tangkat tu ka ni git khot hani ko ong kumni jisuang Henry sepang ada ski baga por ru om don betiap wat ki angel ki ba beneng lebeu kun Henry tanguk pa
to sumar, to sharai, to duai, na mapimtip la no kalong kata kasngi kajiwan Jesus Christ. Ngan panpiang na negong to sumar, to sharai, to duai. Wan nom im klem sharai, klem duai, ba klem sumar. Kadai ka por bagin ham, ban penjur ye kajing duai, ban sharai bahaya la kajing yam, ban sumar kum no pi yam. Hagap ni ka pertai ka badam de kajing sniu sudah. Jisu ang namaru ko no priu, ulang ko mo priu balay jing lay siya ka waypat kari. Ubala ino iya lagi ying, but ubala aya lagi syakri ka bor. Ha way ru ka kam la ka jong, but ubala hukum ru yaw nong ab jing kang ban syarai. Kon balay busan, namar kata to syarai, na bapimtip la no try ka ying unwan. Ha kabala janmin, ulaban wan la janmin, ni siteng senya, ni kabarius ear, ni men step, ni siteng ski. You about one candid, un shem ye pi ba pindang yo tia. Bakan long ke jing ba be kabakra. Ye kabang ong tia pi nga ong habaro to sharai ong Jesus Christ. Hani ngala pule mene ke Bible kong kat bakidang ong ka jing suk ba ka jing skemba on the kumta ka jing jot ba kendit kan ngan aki kum ka jing suko na ka briu ka ba pun kon but kingdom your light shoot the lele barkata ka dei ka chi kai war kita ki long kami ki badai ban khai ki kon ki la ban tip ye ka tayo yo banai ka ski henrei ye kelimat ye ka ta ka ski kim la ban tip la no ka ta kan jing kha kan wan ka jing su kan wan but la ai nuk sang ni sapang ka ka por ba ka chia shisha but ka long ru kum ta kapenta ka ba or ka ba ngakwa ba ye tu ipi sapang ka ta ka jing pynkhreh balai na mar ka jing wan jong ki jing chia haka pertai bagata kan long kata ka jing wanjo ka jing penjot ka bekendit haka pertai kala bandai ucumai kala bandai ka jing yaptem kala bandai ka dem sniu kala bandai ka jing penjot na ka mariam ka bangimla bantim lupa dan hakini ki banai iyo i ka jing wan ucumai bakensan na por Turkey habor Syria hakabala ya tu aku kubor bau cumai wantang sau pau san second but ki priu ki le yap palat ya sau pau san ajar but bon ki bampat yo e kamet but ki ye ki le kelon ki le kelem kombo wan ka tmaba kombo penjot ya ka da ki bon pau snam ban penjot ya ka umla henry ya ka sau pau san second kala bat kala jot kensan nagada por kikon mio isu ke kami mio isu ke kon ukpa mio isu ia ke kami mio isu ya ukpa but kikalalong ki orphans kikalalong kunswet kikalalong widows kikalalong teyam lok kikalalong kumurang balayam lok kila dulun ia ki ying paki dulan bagi jinjia tanga ka saupusan second damar daga taung imla bantim wat kai banjia ka north east yongi haki India badani ka region ni lada chia kan san kap thei ka dam sai abo dam sai jan dai kum no ngin le lada wan kan san ka jin kut ki surop uchumai hakabat kut ki surop bam la man supply ka bam gadi but bam konshu wat ki jaka ban here ki aeroplane ki helicopter but ki ta ki jin supply ka marbam mardi but ye ka ta ki jin supply ki electricity ka jin supply ye ki umbam umti but ki marbam mardi bam kon la shu kan wan ka bokum gata pila pynkhreh ka bokum no ka chingem ka bokum no ka chi ka du kan long lada di bakla tiap bagi kingsting ye ke chingem joni bau try lada bakla tiap bagi I love you sitan ban paidin no play lada di bakla tiap bagata ke chingem joni kan long ke chingem ka bom riu play ke chingem ka bersniu but lada chia ba kum kini kinwan ye no pin kon karpat ye no pin tuai ye no pin shania mano ban yarap ye pi watang aja ci wan jo ka lockdown but kini ki coronavirus haba wan ke ci bang hab quarantine marway but you know pin kon kan pa kan ki shifting but ki cing ma but ki cing kini kilaban chia kilaban wan ki cing chia ba kendet sa ka way pat ka ba kam shir kai ga ta ga dai ka jiap ba kendet
Cái Bible cái yêu thua nào Jacob sao lên nong khát lai hadu khát sao ngã qua bên puli nè cái bên ta trong phi lăng ya cái ni cái bên ta trong cái chính thọ cái bây giờ đây tu ra mà cái chính em trong nghi hai cái ni cái ski cái Bible có ông tôi mình ta bị cái bộ ông hai cái ni cái ski nè lại shine nhưng như lấy cho cái ni cái ta cái nong ba bạn như shong anh ta sẽ snap bạn như khai bạn như yo nong Henry mà phim tiếp như cái ấy cái bên chia hai cái bao shine cái bộ công nô cái ta cái chính em châu phi phim tiếp cái bên chia là sai cái bộ công nô cái chính em châu phi nằm mà cái lông lỗ và bị bao ya tăng shivet ở nơi cũng ta tiêu cha nó ra là bên sự yên mà này mà cái chính em châu phi cái lông công lỗ ở bằng yêu yên rêu cha nó cũng một sân tiêu ở bằng phụ anh rêu chlop nó cũng cái cái bằng yêu thế hay cái khẩn đâu bằng khiang yêu thế bằng cái chính nó cái cũng kita cũng cái ta cái bepor là này cái chân hao cái bằng mi bằng cái sét hay cái tinh cái mi bằng cái hair nó cái chính em cái bằng tí cái na priu berkat ya cái bằng ngăn sale cũng tu ngăn salong uta ngăn sale uta Henry cái chia cái chính em đó dan no priu bayam no akan no ko por mampai berkat kini ki wan chia ki wan ban long bạn kata cái đây cái cái Bible cái YouTube kan san ha cái por ba phi poi berkat hanta cái chiap kawan cái jingkali kalong la da pi ha ban ring ban sim khandu ha cái này cái kalimat cái ba pi snow ini cái kubor la da pi ha ban ring ban sim khandu sei cái bom chiu ko jo pi la da chia ba cái chiap kawan cha no cái ta cái bom chiu ko jo pi la da chia bo klong snow mo sang en tre kam kan san cha no pin pelun itu ke spa ke pau but cha no cái jing bom chiu ko jo pi kan long Bible gong dat atli cái bom chiu ko cái neng ba ka dujok kani gare ka way la don way briu baruspa utaw baruspa wong bangan sung an san ngan bet ngan ot bangan pen he ke ni ki yin ji kan show kong taw la pen he de ke yin ji kan show ba la pen dat ki so jong ki jing tre stong jo pa ro ta ke yin ha ka ta ka min ula wan ula yo i ba ula yo i de ki po snap unam ko slide show wong ki ke ni comment sim jonga to bam to di ki klur ki de ki jong pa kita ki million ki de ki jong pa ki lak ki de ki jong pa ki jaka ka puta ka yin ka sem ka jing don jing em ka kerdan ka nam ka puram ka badon to bam to di to le kamen kani ngalayo bat om kan shu bala ban le ye kani ka de ki jing tray jonga kani ka de ki jing le jonga kani ka de ka kam ko jonga ko ba bo ni ki candidate election ki bo namar ki jing tray jonga namar ki jing le jonga namar bangam ju job hi namar mentala bon snem ngala job namar jonga namar ngala le ki la kran ye ka ta baro Henry ka jingkali menta ka long ha ka ta ka meet ka bo dang ong cái tin cái one but ong là down ship no you come and sim cho me ha cái này cái meet kini baro cái này cái jom no cái này cái pisa bang cái này cái jom no cái này cái yin cái sam cái này cái farm cái này cái jing tray cái này cái kali cái này cái spa cái po cái này cái ba pila lum la lang cái này cái jom no namala da cái chia là down ship no you come and sim cho me cái chan meet baro kin kun no tang hagani ka perthai ki khnyang ba ki sarang ken sa bam no namar menamla ban ra shala ga jom ke jingle wat tang shisha moi ka shini lani tang shi tengka ka pisa lani tang ken te ke jingdon baro men lately me wantly men lately but baro ka spa cho me kamla ban pen im ya me memla ban thit ye ka beneng de ka spa memla ban thit ye ka jing pen im de ka spa memla ban yo beneng tamar ba belong bor spa Henry de na mar ka ta ka daw dan kam ban pedem yo jisu ka jing pen krek ka long pedem yo jisu ha ka do no kala ka ba mot kala no ka ba mot men ta khot ka ba yo try plano ki pop chopi ka no ka ba pila le ka ba ri ba plano you sumbo try na marka ni ka ni ka por ka kodo re ba pinyam lenya ka maru play shwa ba ka jiap kanwan na marka jinjia ki ba kandet kinwan priang yo jisu ha ka da nu la da pim da nu jisu pilong beduk tam ha ka perthai ba da beneng pilong beduk tam na mar ha tu jok pin yo ha ka jingim ba
bom jiu kot hadu jok ke jan jar ba bom jiu kot priang yo jisu suk uta oba khu ka da no da bom yo i yo play suk ba jem no un yo ka khandau priang yo jisu ha ka no ke jaga ka ba phidan ha ka kar theng ka do jisu phila ban kol yaw ne number ba da na ke screen ni tuai na ka banta jom phi na kar pa ye pi ro ba phin like ha ka ni ka YouTube jong ka NTRC pin subscribe ya ka ki jingalap ki babon ki ban mi na ne shikmat ki jikai ka tinu play ki khumor ba pala what nam do share lem shikit para lok jompi ong lem ba kin yo em ai shikit men ki para le sing ba pule shabat na me khalia le sing ba don na ki kendong kan shirt hanong no send lem ye gane share lem ong kin subscribe na mar ka gospel ka one shapi kat badang dot ka por na ong ru ye gane what you try ka badang la ban shem ye u snap ye ne ka khumor dang yo jisu kat ba pidang don kalat na markat boy kapor balada fi quiet pinam yoshu u plain kerku amen amen